Sa Syiem pat nakaliang joga Good News TV ni aingo U Blei wala penyo yangi yang ni lad hakaba sa Syiem pat nin yo yang ni sngi ka batma yang jingim ka jongi bara shwa ya ka bangin ya yang ni sngi ka balong ru ka sngi ka kraw ka sngi ka kentang ka sngi utra ya ka ba U Blei ulapo yangi naga benta bangin mane bangin shakri u bara shwa ya ka bangin ya ding ba yang ni sngi ini puson lyngkot naga ni Ka Ktien ka jong U Blei kapang ya kaba ngalabo na kabenta ini jingpuson iba lyngkot kalong trusting in God. Blanye ka Jingshaniah how Blei trusting in God. Ya kaba ngalapun syong long rim na ka Salm kaba san punrio ka rekod kaba lai ka Salm kaba san punrio ka rekod kaba lai ki Ktien ki ong kumno. Hakapor banga Ktien Jingshaniah hame. Hakapor banga Ktien Jingshaniah hame. Haka national anthem jong kari America kadon yagini Ktien. And this be our motto, in God is our trust. Larang akala kasi bat kani kan long ka moto jongi how Blei ka don ka Jingshaniah jongi ka jingkli yangi kum kibanget ka long hangno ngi bo ya ka Jingshaniah ka jongi hakipor jongi jinge hakipor jongi jingele ha ka jingim hakapor ka bangi mat ya ka jingtenjo ha ka jingim jonga jongpi hangno ngi bo ya ka Jingshaniah ka jongi Syiem David ulamat ya ka babon ki jinge ha ka jingat lenti ka jingim jongu bat ka kynja ka bakam snowsi yaw David kalong bawan ukon jong u Absalom ube ya ka ban penyap ya law jong ukpa but Syiem David ulamat ya ka babon ki jinge ha ka jingat lenti ha ka jingim jongu but ha ki jingroi sam uyat ho ya ka jing no mynsiem uyat ho ya ki jinge ki mat kam lamut tang lamar bau David u iet yo Blei ya kendu shu ya ki jinge ha ka jingim em kam long kumta u David wat law iet yo Blei u David wat law dan ka jinge dei ka bajan bat u Blei Henry ling bagas kini ki jingroi sam ni snow tho bau long ru ubrio ubamat ya shibon ki jinge ha ka jingat denti ka jingim jongu hagani ka sam ka basan punrio uyat ho ya ka por ba ka jing shapting ya ka jingyap ka wan hau uyat ho ya ka por ha ka ba ka jing shapting shapang ka jingyap lani ka jing shapting ya ka jingyap ka wan hau bana ka bakung ka ka por jo ka jing Ktien na sot na uang ya kini Ktien ha ka ka khot ka balai ha ka por banga Ktien Jingshaniah hame ha ka por banga Ktien Jingshaniah hame kan mau ba ka jing Ktien ka kalalong ka jing penskem ya ka jinget jongi habang ni bo ya ka Jingshaniah ka jongi how Blei syak ngan ong biang ye tay Ktien sa Syiem kan mau ba ka jing Ktien ka kalalong ka jing penskem ya ka jinget jongi habang ibo ya ka Jingshaniah jongi how Blei ha ka por jongi jinget habang Jingshaniah haki bahayin haki bahasem habang Jingshaniah haki parlok haki parajor ki jongi kamlong ga babakla Henry ka bakamba kalong bahap deng jong gini ki jinge ngin bo ya ka Jingshaniah ka jongi how Blei kumbalong David ka jinget ka jongiru kan sanang san kumbakalong Syiem David ka jinget jongiru kan nang san wadap deng jong ki jinge habang yating ba ya ka ni ka jingim habang inang ya ka ban bo ya ka Jingshaniah ka jongi how Blei bat ka basno tenat Shushu yaw David kalong. Bahabaw Jingshaniah how Blei kinong shun ki batmu ban penyap yaw ki pay di no.
Snap ong David akan iga Salm ka basan pun rio haga dekot ka bakandai snap uang ya kini Ktien. Hang ta kinong shun jong akan pai di no haga sngi ka bangakot. Ya kani ngatip bau Blei U haga liang jonga. Snap wat kinong shun ki pai din. Habau David ubo ya ka Jingshaniah ka jong hau Blei haga por jong ka jing shepti ya ka jingyam shepti ya ki kinong shun ki wan ban be yu Henry habau bu ya ka Jingshaniah ka jong hau Blei uang haga ni ka dekot ka bakandai wat kinong shun ru ki pai di no haga sngi ka bau kot but uang ya ka ni ngatip bau Blei u haga liang jonga but haga dekot ka bakat wei snap uang ya kini Ktien. How Blei ngalasanya ngan om shepti. Hakas ni Salm ka basan pun rio ka kat wei wong gini Ktien ka basngo tana. How Blei ngalasanya ngan om shepti. Ngirung iem ka perthei ka badan tang ki jing pin shepti ka chabani pai. Henry la ngi bo ya ka Jingshaniah ka jongi how Blei nginom shepti. Pen ban ngin yo ya ka jingshlur ban yat shaprang. Kita ki jinge ki wa ker saudong yingi. Kinom long ka jing khanglat yingi. Pen ban kinom ka lat bangin pen scam ya ka jinge jongi how Blei. Tu Blei un kerku yang aba dia pi. Banarangi don haga por haga jingim jongi lara ka don ka por haga jingim ka bangi deban yat ning ba ki jinge angin shania au Blei. Bat ini keren badu badai hamta baon penchat bol ini ublen kerku ini lingba ini jing selok i jingpuson ni lyngkot na ka Ktien ka jong Blei ai ka lo bol ini bahap deng jong ki jing penchat tien ki badan saudong ini yin shania au Blei bat ngin ya shaprang ha ka jingim ublen kerku ngine pendem ha ka jing duai au Blei bok pa jongi ubahap neng ka jingu ka buram ka jingero ni ai tang shame namar ka jingdorikat ka jome lembat ni haga mamala ri mala sumalingi haga ni ka miet baro ko we ni let yo thia suk na ka jingdorikat jome mala penkipat yangi na ki jingthia kum ni dang step bara bangin ya ya ka ni ka sngi me khot yangi le magani ka Ktien ka jome bangin bo ya ka Jingshaniah ka jongi tang hame wada pedeng jong ki jing shepti ngi bakir saudong yangi Henry ya bagi Shania hame ginong shepti kin nong shun ki bon dan pin shepti ngi kin pet yap langi habangi bo ya ka Jingshaniah ka jong hame ya lam yangi wei pe wei le magani kisni ke ka bangin le ke ka bangin pendap bat kham tam ki jing shakri ka bangin ai shame ling bang ka kisni kin long ki ba pdiang hun hakmat ka khat ka jing snei ka jome sngau ya ka bangu na ba ka kyrteng ka jome U Jisu ni duai amen tu blain kurku yangi lingba jong ini jingpuson iba lyngkot ha ka ni ka por na ka banta ka buram jong u amen